Gajing elang bela khot pelong dak sorgar jela haga no phai singi khalai trek nawi ang arja option ya ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association MC Toda but Giant Hill Cement Manufacturers Association bela khri adu ba perstun tensong sembut menteri rangba ka jela bade pej iknat kampo yeng haga jing dan langru uba sneu bhalang dahar sembut menteri rangba bade khmi ya ka transport kala sheme ka rai ban munjur ya ka jing dawa ka association ka badawa baikit kat kum ka dor sarkar kata khandai tangka 1 kilometer nagamanta shimitrik ton ke jingkit hapo ke jela hagni ke jinglang dolor association lai donlang ru de nongilam na Giant Hills Truck Owners Association but East Giant Hills Truck Owners and Transport Association ki Borpia district but he pulit na East Giant Hills but West Giant Hills district nalor kiwe pan hapakran skilat puthai kubor uba kermen lang yuria advisor ka association ulaong bak sarkar jela kala muncur de bakular but penmi chimton mana thamai halor de gador hakisngi banwan shushu ulaong bak sarkar jela kala rai bang ente ka bha chuki trong ban yokit mar na cement company shaka shispa arhotuli naga prapotuli lomba ki bon ki jingdawa ka association ki ba ansaya thera ki wegi sin shong jelang kum ka jingjah moreng kneng ka jingsiu bai lutksan ji ki ba mansau naga huri hura ka step santrek unai wiang arjapsan bat ki we pan ban pediang ia ka jingdawa jong ka MC Toda kata ka dei ban bo bai takoi ka dor kata ka dor khandai tingka per metric ton per kilometer ka ba nilap ba nakaliang u deputy chief minister ro ula penrasun bala penyap ya ketukar rit ke berim kata ke bala penmi ya ke order ha ka pesan terik jong benai nailur arajar pesan kata ke di kedor ke bala syong penbek i ke transport department ban re minta ke singi ke level ke jong u la simpat ya ke di rai ban kani ke di we na ke jingdawa ke ba MC Toda ke labu jingdawa pa ong bakalong ke ba seso ba sekawai pat ke jingeda ki jingsangi bon ba ki jingdawa na kaliang jong MC Toda andri nomor balai ketat hagani ka benta ka ba baningkong e nong ba company ka yang persya ka penso ye kata ka jingdu nong endre kumbangi ong hi bangi yo ya deputy chief minister harikat pedon lang deputy chief minister in charge transport ka ba ki kloi ban pediang ye ka jingdawa ka jongi pat ban penso shiki ban yang rangba ban ong ba minta kasngi lapan bena bahkan dei tagador kandai tingka bat sakawai pat kerai kadei ya kabangi bu bakini ki trok ki ba dei jong ki trai jela ki ba dei ban yo ban kit cement na ki cement factories ki di ban don chispa arpotli mariamentai dan prapo kendre kani ke jingya tairu kala slam kala bampor seba palan namar ki haga jui ka por ki pet snobiang hi kata ka jing du nong jong ni cement factories ki ba yo bat jaka ki ba yo nadong sedong ika jingminto ika jongki hendrei nakaliang u deputy chief minister in charge home u labu badi ban increase supportly hendrei kini ki cement factories ki lapen e ki pediang suwa tang arpo hendrei habala ya keren la tai sani baru ki dang ong ki dang panpor ki mendia menta ki panpor sitayo nang sarkar pat kunju nangi te haga jingya penbek jingis tu jumbat lang yang tong in aipor kata kistio kata hadu ka arpo terik jong benai nai wieng bat paki dakiwan pai ki banwan ra be ya kata ka saupo lani lada ki sngo subun men siam ru ba ki sngo tu pangi ni di tra jela lada ki ai sa arspa ru yin jen dala kemen ban pediang kata namar bangin api namar gani ke business pada ka jing sngo long try la ka jaka ngin dang yai dawa be ya la ka jong ka hok na ka menta kini ki nongnya kali kamai bakumjur kini ki try trop ki badang kani ka briu nyo trap i propoi ban omba ni kwa katakan mar kani ga man saw habi namar bangim kwa ban ong pan kota be kum balong ki we mo ngimla ban omba ayang i arspa ayang i laispa ani ayang i shispa ladang ipan ya kani kalong kum ka we ke jingriam ni yang ni daladi ya ladi namar menta ki don ki dekhot ki jongi aba ki titrok ki kit ya ki bun ba ki jajingket ke ladang ipan specific pe thik laisai lada ngipan arspa isisngi kini kimla ban ai arspa kini ki ban sowonia wodong bat ki sepenjar ya ka asion bat ki trai tro ki jumi tenata ka daw ngil om mene bade ban ai be kat badon yang be nongrim ba kat badon ki kali ki bade jo ki trai jela him khain na kanu no jai bedu ki bade ki trai jela kamu ki bade indigenous ka menang ni kamu ba ki de ban yo lo tena kali yang ajong ki mene kila ong ba to ya persang swa kata gaji kwa kata ji kanu ka jingker ni gini factory long persang swa hari ni ya ka kaman persang swa ngin maka kam persang swa da kata kan sawan ra jing hi yang hi na ka por
Jangan kata meneng ila wan baik jaka point banawa. Nakali yang deputy chief minister uang baik ai kum no shis pa arpo. Dan nakali yang ngajungki uang ngimla kata. Ki penrit hadu arpo ye mo. Arpo yes. Dan nakali yang ngajungi ngilaya kunnya kata, bat ni menjur ya kata. Hari nakali yang ngajungi ni ki factory ki uang ba hakmat jung deputy siam. Hakmat jung deputy siam armut ki uang ba. Ai po rengi bangin. Ya lek perkat bat kita ki produk ni ginong penyat ni kitrai jong kata factory. Dan nakali yang jungi meneteng il ong ba em de ban ni menjur ke bala la terwa do teaching minister. Hari nakali yang jong kiru kila ai ka insurance ngi. Nakali yang jong government mo deputy minister ba ni ong ai yang ni ka fixed date mo. Kan no kenang ba baru khoi ki paj ba kinun magila kwa li balano. Mo de nakali yang jong ki long ba sita yo ke manra. Tengi la yang ya ka stand firm li kalong ba hadin sita yo kamut ba ni habat penkut no. Kamdon su da kawai ka jing akran. Namar ba ki pra dekot jungiru kila don kata ka jing ke. Namar ba kila akmi lenti bandik lut no ya kata ka kambe. Skwa ban pensai ni ka bede kani ka dai tingka mo baki trai jela ke jungi kimde ban so tho bakla. Namar ba ka company kan sapen biet iki da komni kumtai kala ban thok ko makala thok teng kham minchua ka dai tingka hi nyong ba ka dai hapo ka jela mi galia. Dai la ki kitru shabar ka jela kani ka dor khandai tingka kan trekam ba hadu ha upun usam bala ki mi pat shabar jong ka jela Meghalaya kan sedon pat ka ka dor ka ba ngin hab ye penbet pat kini company dikim dai ban sutu bakla ban ong ba tang sulami lada dai ban kit simen shabar jela kani khandai tingka kam trekam kani ka khandai tingka kan trekam bet la pikit tang hapo Meghalaya ne pikit shabar kata tang hapo upun usam jong ka Meghalaya. Nakaliang ubah sneau balang dahar sembut menteri rangba ulam ba mensyua kador baikit kalong apreng ga nyau bat khatwai tengka henrai menta kan long bei renti khandai tengka po ka jela. The meeting is a very good and nice meeting and it's a very positive meeting and some part we have decided today and some other part is we'll meet again sometime next week. So what are the decisions arrived at? The decision we take, number one is we have put the fare is before it was between 7 to 11 and today we decide only one fare, ₹9 per kilometer. Okay. And all the transporters are happy with that. What about loading? This is for all types of roads? Or? No, for all types of roads but within Meghalaya. ₹9 per ton per kilometer within Meghalaya. For all types of roads? Yes. What about loading? Loading. Because they want. No, we didn't talk about loadings. We are talking about rate only. So that it falls accordingly. So other areas where agreement were arrived at? Okay, you see, within the state of Meghalaya, the same rate will prevail. ₹9 per ton per kilometer. And the loading or loading is different subject. Do they agree or not? This no, they are happy. They are agreed. What about? And beyond the state, within Meghalaya border, and beyond the Meghalaya, so based on them between the transporter and the cement association. They will discuss the coding as per the prevail market, I think. Beyond Meghalaya. Yes, there is some part is left because we demand 120 trucks per day quota for the local people. So that's little bit stocks. 80 is already done and 100 they are agree. So we are pushing another 20. So the cement associations request time for another 1 week and we will meet again after 1 week. So the next date fixed? 21st of November we sit again. That's why we demand 120. As of now it's 80 and we demand 120 and they propose 100. So again they request us 1 week's time from the cement association. So we will sit on the 21st again. We will discuss this matter finally. Habatin pej bahaki kishab kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habat thiru atau khau kam lu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.